Nga ai mo ayo plain ta ke kerteng ka khan bor ai jong trai jong Jesus Christ kerteng ka ba amdan kerteng shu ba khrau ban ye ka kerteng jong trai jong Jesus Christ kadon ka jing pen im ha ka kerteng jong kadon ka jing pen khia ha ka kerteng jong ka kerteng jong play ka ong te u play un nyat no ya kita ke jing jau umat baroh ki khmat jong ki bar ka jing yap kan om long shu lemni ka jing xiao si lemni ka jing yam lemni ka jingpang kan om long shu ya kita ki ki ba mnsaw ki la leit no ulo ong te haka ko khon ka jing jong pha kana pan khia ya pha to pyllait hak basuk patolong ka wala khia pha na ka jingpang shitom jong pha don uno ru wa pang na dang jong phi to un khot ya kita membasan jong ka bala bato Jingduwai na ka mata jong haba la pen sle yu da ka upnyang ha ka kerteng jong trai te kata ka Jingduwai jong ka jingai kan pen khia ya uta obopang te utrai un pen ying yu bat lada ule pop ya kita on map no nao uba dala dehi uba no ya ki pop jongi haka met jong halor jong kata gede ba habala yap no sya kita ki pop ngin yo im sya ko hok uba da ka jing jingam snam jong lapan khia ya phi ko mynsiem jonga to kurkhu yo trai bat baroh ka bahanga ya ka kerteng bakho jong ushna ya ki bapat ka donot bar uspan ya ki jingmong jongki bar u Jisu una leit hakeleng ka Galilea baroh udah hikai hakisan kok jongki bat ul gelap ya ke gospel ke hima udah penkhia de ya ke jingpang baroh bat ya ke jingkyrkhu baroh ha kibreu nawakum tate ublei ula kentiu yo baru la ai hu ya kata ke kerteng ke bahalor ke kerteng baroh dan kerteng syu ke kham khrau ban ya ke kerteng jong utrai jong hoi ki jingpang ki don la ka jong ke kerteng ki jing jong phi ki don la ka jong ke kerteng tang ba ke kerteng jong utrai jong ka long kham khlan ban ya ke ki baroh ba ha ka kerteng u Jisu ke khosiu baroh kandam krup ban uba uthli baroh un yo phla shna ba u Jisu Christ ulong utrai to blei un kurkhu phi na ka mata ka borom jong amen